Kajingyo jong kajelay ki Iklavia Model Residential School sado arpsan terli kata hakeleng ki district lingba ka Ministry of Tribal Affairs jong Sarkar India kabala mang halaki jong ki senam kala bandon kajing ko hapo jong ka waini ki jaka ka East Khasi Hills District kabayo hadu South Li ki jaka ka pakentop ya ka khat arsnong lat kro ka mau kunro ka mau plang bat sela bolaganj. Kanika school kebadan hapdeng kejingnya kajia jaka kadai kabala mang house nam arjar khat khandai arjar arpo bala dap ban rai ban snai hakas nong karang. Wat haba ke ministry ru kala dap ban tip halor kajing ai jaka ka karang hadu khatsan ikar mentala arsnam hendrai kumba kalong hadu menta kajingnya kajia kadang beteng bat hagane katayau lami biang kajing persya nakinong song snong ki basong basa karang mau kunro. Kani kajing persya kayang hakawai kanong rim kata halor kajing let don bor urang ba snong jog kate snong ubala tip kerteng kumuba lang bor nong plu da ka bawla pendu ik residential certificate bat kumjuru ik birth certificate jogi pai ba nong song snong haru ban penlong ya kasang new trap national youth movement banat mi sya kate snong bat ru ban bu da kajing tho house em ban weng no mardor yau ni urang ba snong haba kran sikilat pathai khubor na kaliang uba Louis dot todong ubari president jong kate seng ulaong batba kila pha da kajing tho shaus em halor kajing persya jong ki kajing thmu jong rang ba snong handreus em hadu manta shim kanu ka rai persya yau ni rang ba snong nalor kata ulapen sngo baka HNYM kala ai por nyosi ban weng yau ni rang ba snong da ka baong balada weng kin wan ringkat bat ki patba da ka perta slogan bandawa ya ka hak ne usodar snong jong snong harang ula violate ya ka fundamental rights jong kariti sensar jong kari India ha kaba ula pendu ya ki hak jong ki nong song snong katkum ketika komplain ke bagila tho ka sang jongi ila pendu ya ka hak jong ki nong song snong da kaba uklem asu e ka residential certificate nang tau klem asu e ki birth certificate ki ba ki de bande shim na po ki health center nang tawan ki hospital ro bakin yo ki birth certificate ki khon ki tik jong ki u ai ka ne ka punishment ya ki pai ba nong snong ki bedai ki trai snong trai muluk ki bala panhap so pet ketik snong kini ke jingle jong ne u sardar snong jong ketik snong kharang ke pen i ba umpat sngu bhai ker kom sansar bat umpat sngu hiru ye kerti sansar jong kari India ngi em hai benta tengis ngo ban ong tangkan ne na kaliang sang bangi wan bo e ketuga memorandum sha upm jong hima khairem bat ngi ai deadline ba kumno sitayau na du menta ka sngi ar fly trek nyau singi pura hidai ban penhap yo ni urang ba snong lamda kumta na kaliang kesang rangkat begitu ki pai ba na po kesong kharang in wan tor hang ne po ka office jong sim jong ka hima khairim ban pen i ya ka jing kwa jong kini pai ba nong snong halor ka jing persya ka jong ki ya ka jing thmu jong utai urang sordar snong ban di ban ai ya ketika jaka sya ketika egalia residential school modern residential school kaba la provide dak sarkar India de kai kaba ka sang hingis ngokhia kalong ba wat ka di deputy commissioner ha kan neutrik jo bunajon arjar arfulai ka khot ya kidi kidong songsnong baro arliang mamla ban ya keren halor ka ni ka jingdon kam ya ka Ekalavia school ha ka to report kabala tho da DC deputy commissioner jong East Khasi Hills la tho ang tu ba namar ka jing i jong sarkar India ya ka jing tlot palat jong kata ka pulia ka dangli ha pok state Meghalaya te nak ta ka daw ka sarkar Meghalaya ok sarkar India kala ai sarkar Meghalaya da ka ni ka Ekalavia school hakawai kaliang uba Louis dot todong loong balada ka sarkar ka sngo badan kam shisha ban kenti ka puli puthi hak jela kala reban penbhaswa ya ki school ki baladan lupa lada kat kinong sensar juga distrik ki keren ya kita kekitian ngisngo ban ngimsong la pediang namar lada ka DC ka deputy commissioner bat ka sarkar Meghalaya lada kilong concern shisha ya ka education jong ki khna lane jong ki samla lane jong ki nong kedong bat ki pai ba jong jela Meghalaya ba khamtam jong bri new type ki jongi ki lada pan bha ya kini ki existing school ki badan hadu menta balai kini ki existing school dan ki school ki bala form ki bala penlong ladap seng nadu ki paus na mensua hadu menta ki sa khongrang kum tu mdon ki jingkiu ki school hanong kanong nadu ki lower primary hadu ki ME school msyam la pet benia da sarkar ban penkiu kini ki school balai habda wara ita ke Ekalavia school nabar ban wan bo ang tapo snong kharang hato ke snong kharang mo torong ba snong ki UI mo ya kini ki jing field jong education department ka state halor jing kini ki government school ki badan po kharang kibon ki government school ki badan hapo mau kontrol constituency habaro khat ki district jong ka jela Meghalaya ki government school ki la fail
kam tam hanong kondong ka sarkar kam syam lashim interest ban pe ya ka jing e jang kinong kondong nadu ka pulia ka dangle ki sekolah hanong kondong kim syam layat kat kum kata ka standard ka ba ka education department ka de bania ki syllabus nadu ki rekom hikai nadu ki jingnang jing start ki khana kam syam lashim khia da kan sarkar but what ka district administration haring isngau ban pandram jur ya kum kini ki jing tho ki bong ba namar ka jing hiar kardan jung ka pulia ka dangle la ai kata ka ekalabia hana ban penkio hato tang kawai ka ekalabia sekolah po kharang galala penkio state baro kawai kena ki jingkran darab jat jong kini ki noilam jung ka district nisngau ban pandram jur ya kena ki jingkran ban penting lane ban ong ya kita kinong seksong juga karang namar kidang bet beli dan kam ban yo taka ekalabia namar kala ban tap school ya barakot kinu mau konro markai ke bas kham susi shu kalong ba wala kini ke sanspa andru phongot ki ba ki persya hanrai na kaliang jong sim ka himak harim shibor ki jing tho ki la pha chu po em hanrai hadu umtam sim sim kanu ka action persya yo ni orang ba snong na takadau ka seng ke suwan bat dak pressure ka jongka hadian mengilayo ka complain na kini kinong songsnong ke bawan po office jongi dak ki phongot ak tukusngi ban kerpat ke jingirap jong ka seng ban tuklar lem kini ke jingle klat jong sim jong ka himak harim bat khamtam e ke jing panbor jong ne sardar snong jong ka snong kharang ba khamtam e ke jing dor kti jong u MLA jong ka tega constituency upalawan ra kini ke school ha ka banglai i kitiki khobor ki baladap bawang bakane ke ekalebet school kada kijing metoy ka bakraw yakin ong song jaga mau konro hanre balai kom u MLA ha kapor ka bamenta umla ban tho sa ke education department bakan sim serious yaki existing government schools ki baladon lupa hapo kane ka constituency ke jong kata ka de ke bangis ko pangnot ban i bangiyo kini kinong mi khmat ki bom syam lala ban pet lem ye ke jing e khamtam ye ke jing e jong pule ke dangle ha ki school hanong kondong hanrai ban ong manwara ada ke bathamai my goodness kisko tenat bah banwara ke bathamai nomor dan ayu selna jong katang tep dan rai ngin wat bania ai ke kam bat nyau singi ai por lar phimweng yo langbor nong plo na ka kam kum sarar sang jong song kharang hangne kan sabthai ngin sawan yala mangne do spangot do hajar ngut paiba rangkat bi khot jong seng ngin perta slogan nang ni bat bandawai ka hok ka jongki kum kinong songsnong bat kai ka ba kham snosi shusho na kaliang sang kalong ba une sorar snong jong ka snong harang ya ketai ka jaka ka ba khatsan akar ki larap de kinong songsnong raya ka jaka rap ka ba kini ki imja na ka por sa ka por kata po tuli kisnam ki imja menta umut ban khat no ya kata ka jaka po jongki da ka ba mut ai jaka ai no sa ka ekalabia kai gane ka ekalabia hato tang na ka daw bakadan kita ka ekalabia lamon pat peniap no yaw kau jakpo jong kini ki perdo persnam kini tradisional jong tu jaka nisngau banjur ya ka himak harim ya ka deputy commissioner ya ka sarkar jela ban wengno sendat ya kani ka jingtmu ban bu kini ka school ekalabia hapo kharang lada phimut ban le da ka bor ngiru na kaliang sang nginom ala da le leru am pin le da ka bor